Ko himen ko pera bayit how try Jesus Christ. Nginang pin kre na ka binta ka Christmas. Pat ngidon ki jimpule ka ba iarap yangi banshem banlap yaw Jisu kam kerpang ha ka jingim jangi. Ngiyos ngo na ka kitab jingkain ba u balam udang iya tulupa. Udang itu lupa naga binda ubalak Henry ha kajingya tulupa ukren haloru mezaya ukulur naga jai Jacob ukulur uban sami kalong kadakashin naga binda upai Israel ukulur ujis ulong ujisu umesaya naga takadaw habalakaya ujisu ki start ain but baro ki sim na mingi kila yo iya ka kulur baki wan ban wadio mesaya ka kulur ulong ka dakashin janga jingdon u mesaya ban yusngo u balam u yatulupa ha nadu menshua haloruni u kulur ban sami badulong u mesaya u balong kadakashin jangka jingkar ko ya baro. Mintangi yusngo na ka gospel ki parisi but kilindo kilawan kili ya Jisu piyo ya kabor ka itiar nangno kadonayu kane kabor kalam kumno kane kabor manobalai kane kabor pidon ke jait bor ka itiarayu kata kamut Haba ki kirli kane ke jing kirli taka borayu melele yakine ki baro kimut ban kirli hato melong unongya tolepa hato melong lindo hato melong sim lada pimdon kum kene ka bor pimla ban le kumne kay ka bau Jisu la leng itip ladangi pule shuaya kane ka binda jonga gospel ngila ban tip Jisu la pinku dia ke temple Jisu la maham yaki bakim ban penting it ka temple badu yalap ya ka kubur baba but nangno mano bahai kane ka bor bale pi leikum kane kata ka mut ki kirli hato melong mesaya hato melong usim hato melong ulindo hato melong unangya tulupa kalam kane ka bor pimla ban le ya kane ka dege jingmut ka bakibu hakamatu Jisu badu Jisu ula kwa ban jubab henry shimla jubab nangda kikli na kawan gabor balong lindo balong nangya tulupa balong ubale kom kene ke kam kade bandon ka bor ka ba karpang ka ba wan na ubale na kawan kene ka bor kaptolong jongene ka bor mano ba pingubor yepi man lekom ne kanega lang jingkerli kaba kila kerli bad kaba ki kerli ki kemelendi ka jubab na Jisu ladaw Jisu on hoy ngalong nang ya tulepang ngalong lindo ngalong usim bad nangda uang ngalayo kanega bona uble kalong ka daw yeki kalong uksa yeki ban kam ya Jisu ban keno yawu hana ulang uble but kila ban kot yawu ba ula kran blasphemy ula kran persya yawu ble ukran bain ble handra Jisu shimla jabab pinban Jisu la buha kama janki dakawai pat ka jingkarle ka baptisma shapanga baptisma jongu yanis baptis na marbon gibriu kela leisha wa Jordan ben yo pidiang ya ka baptisma na yanis baptist don ro ki parisi kilalay don ki lindo ki balay don ki start ain kilalay baro ki ju kilalay but kilangay ka baptisma jong yanis baptist kalanga baday but kalanga baptisma jong chingala ka bamot but kilangay tru kadon ka dakar pang hakata ka jinglay na marbaru ki bru kila kain yaw ba ulong nong ya tolopa lada ki kain but pidiang yaw yanis baptist ba ulong nong ya tolopa kalongru ka bade ka boru layo na uble but kimlaban lan ya kane bad ki puzon but ki jubab ngam ngimtit
ladaki ang ulayo bor na ubale kidehiban kongu yaw Jisu namar Uyanis Baptist ula ong ngalawan ban penkraya kalenti uta oba wan hadin janga ulang kam kraw but ladaki jubab kabor kawan na ubale kimban seban kongu yaw Jisu henre kim kwaban kongu yaw Jisu kim treben kongu yaw Jisu te gila puson jiliu but ki Thok ladaki ong ba kabor baptisma jong yanis kawan na ki bruyu kabamud baro ki bruyu kin kawan mau yaki amar baro ki bruyu ki lang ngeit how yanis baptist but ki jubab ngimte I don't know willful ignorance haka fareng yong willful ignorance habang itip ya ka jingtip shay kadar ngitip kane ka bor ka wan na ye ngitip ba Jisu lang uye henry namar ba ngimtre ngile melle bangimtip willful ignorance kane ka lang ka ba mata hadin bangitip ba Jisu de uye hadin bangitip kay ka jingi kay jong Jisu hadin bangitip kay ka jingdawa jong ka balang hadin bangitip kaya ka jingi kai jong ka gospel hadin bangitip hagano ka dur bangideben im kung kristan ngistang banom ngimtip kane kalomba matam hadin bangidon jingtip ladangi ong ngimtip handa kadon ka jima kane kalong ka jima kaba kinegi Pharisee kilingdo Kistadain kilango. When you say, I don't know, and you know the truth, you are hiding the truth. Lada, hadin bangitip ya ka Jingshisha, but ngi buri ya ka Jingshisha, namar ngim treban im ya ka taga Jingshisha, ne ngim treban kala ka bamod, handa kadon ka jima. Nagatagadang yung willful ignorance. Habang yung ngimtip ka jimmo jangi kalakongo, ka dono jangi kakongo, ka mensiyam jangi kakongo, bantok. Bunsin ngilang komne. Ka mensiyam jangi, ka jimmo jangi, ka dono jangi, baro jinglong jangi kakongo ya kane ka jingtok. Barni ong ngimtip. Don bun ki kinna ki balei komne. Kitip ki ya kabakile. Don bon ki ramba kile, don bon ki longgami kile. Ia kane ka jinglong ki ong ngimtip. Namar habangi ong ngimtip, hapo jongi ngitip, hapo jongi ngitip. Henry ngiburi da kabor ia ka Jingshisha. Ngiburi da kabor ia ka Jingshisha, but ngipenyap ia ka Jingshisha hapo jongi. Bad ngi persyang ban peni habar bangim don jingtip eye kane kapinjen jari ini nagata ka perte don bun ki beriu lajan lam baharu ki beriu kitip ka jinglong jang Jisu bau Jisu ulang ukun Balei ba marwe henry don bun ki beriu kim treben pidiang yakane ka jingtip ka Jingshisha nangda ki kenya Jisu uwena padengi prophet bad ki angimtip badelem bau Jisu nginyo ya ka jimpenim ngimtip bade tanglem bau Jisu ngilaban yo jimap ki pop don bun ki beriu ki jubab kulmar ya ka jingim namar ki lekom ne ki pinjenjar pinban ya kamen siyam jangki lada manga ban mapi hadin bangi don gane ke jingdip ladangi kensting ya Jisu ladangim treben kala ka bamod ladangi ay beteng ben im ya ka jinglong ba minshua ya ka jinglong janga pop hangda ka don jimma yangi nagata ka daw buon ki kristan
Bon ki kristan, klamper kano ka kinhon kristan. Lada ngitip ya ka jingtip. Ban kumno ngideben im. Lada ngim treben im ya ka taka jingim ka bapura badu kris. Hangda kadon ka jimma. Don bon ki kristan ki kilemile. Willful ignorance. Ban yadang ya kano ka jingi kai kabaki bat. Kistang ben Thok. Kum ki piracy. Bat ki sadusi. Bat ki stadain. Ki ong imtip. Balei imtip. Ka Jingshisha ka don. Ka Jingshisha ka don. Ka Bible ka don. Ka jingi kai jang ka balang ka don. Ka jingyarap. Ka bensiyam jangi ka wan chiwan now jisu. Te kumni balei ngi ong imtip. Namarba ngimpat persyang bantip. Ngi persyang tang ban Thok. Ngi persyang ban buri. Ngi persyang ban pingsan yalade. We only try to justify ourselves, lying continuously to protect our own cause. But this is willful ignorance. Ko himmen ko para hagane ga juk bon ki kristan ki im hagane ga dur. Don bon ki kon Catholic ki im hagane ga dur haki inga semjongi. Don ki ba kiar na jisu, don ki ba kiar na ga sacrament, don ki ba kiar na ka jing duwai, don ki ba im ha ka jing the Lord but ka pop, but ki ong ngimtip ka don ne em ka beneng. Ngimtip ba how jisu ngi don ne em jim penim. Hato jisu en ma bi ki pop, ladang yai beteng ben im kum ne ka don ka jing ma yangi. Kum gine ki piracy, but ki sadusi, but ki lingdo, but ki stadai. Ngide ben pediang yaw jisu. Ngim laban nong ngitip. Kata ka jing tip, kade ben pelong yangi ben idi yaw jisu. Tongin duwai. Nginam pan bor na yaw jisu. Bangin num ong ngimtip. Haka ba im haka pop. Ngitip bangide ben kala. Ngide ben pinba. Ngide ben pinbiang yaga jingim chungi. Jisu be id. Karku kardo yangi. Pensle yangi. Bangin dup laban ishirhem yame. Bangin num lemle. Kumba ong iya kinigi piracy ngimtip. Ngitip. Pamelang ublay jungi. Tang hame ngidon ka jim penim. Tang hame ngidon ka jim map iki pop. Balemba jome in poi shapening. Enyaro yaw try Jesus Christ.